Ka Menteri ka Tanat ka Kot ka Khia jong ka Sweden ka Elizabeth Lan ka badang shuthung thamai kala kalon kansan ha ka jingyalang bat kinong tho khubor ha ka sngi baar tang khandiat por hadin ba kalapan kut ya ka jingkren jong ka katai ka jingjia ya ka blayo ring kalapan I ya ka lans ka badang yang ha kerensan rengkat bat ki waipat ki he sarkar bat kendit kala kalon no kabal pelong ya ka podium jong ka kaba kayeng ba kan kelon artat kat ba ki nong yarap bat ki bor pahara kilamre ban yarap yaka kat kum ka khubor jong kati emset la yathu ba ka jing kelon kansan kadai namar ka jingher kansan jong ka chini ha ka met jong ka lane ka blot sukar hanrei tang hadin kat to kat nepor kalawan phai biang sha karansan bat a jingkren sha ki pat ba kasur ka bajai jai kani kamdei kesngi kumba julong barbor ha ki waipat kisngi bat kani kadai kabala banjia haba phidon ya ka jingduna shini ha kamet chongphi kalaong da ka ba pentikna ya ki pat ba kal sniu khlan ka ei ka Elizabeth Lan kadai ka dekhot jong ka seng Christian Democrat bat ka badai ru ka municipal council barim ha Gothenburg ka badang shusha penbana kum ka menteri ka tanat ka kot ka khia bathamai jong ka Sweden kham manshwa ha ka tai ka sngi ka jing thungkam ya ka Elizabeth kalong hadin ka jing inokam ba klempoi perkhat jong u ako Ankarbek Johansson ubalahir sukino ha kasngin nangkong u Johansson udai u nong yalam balarimha jong kaseng Christian Democrat bat ulayadon benta bat katai kaseng lajandap South Hills nem ai Hashwa ba kan syakri kum ka menteri ka tanat ka kot ka khia kalalong kum ka konsilor ha John Koping hapdeng usnem khat khandai spa khandai pheu khandai bat arjar arpheu ha ka ba kham hadin kalashimti ya ka kam kum ka secretary jong ka party nadu usnem arjar shipheu hadu arjar khatpra ha ka jingtho ha kiransan social media ka ba pentikna jong ka jing resign jong u Johnson ulotho kalong ka jingker khu bantrei na ka banta jong phi bat rangkat bat phi ki Christian Democratic ka jingkelon kensan jong ka Elizabeth Lan kalajia ha ka por ba lapen ithu yaka ha ka jingyalang jong kilat pathai khubor jong ka sarkar kabal pen I ya ka jingslang ka ba phala ya ka kam menteri jong ka wat hapdeng ka jingting ya ka kot ka khia ka jingwan phai biang jong ka sha ka rensan bat ka jing batai ka bajem kalapen sneu skem ya ki he sarkar bat ki pat ba kat ba ka jingkelon jong ka kalpen mi ya ka jing sneu khia na kaliang ki he sarkar kilapen tiknam ba ka menteri ka don ha ka jinglong bat ka met ka bakot bakhia bat kan dang pteng ya ka kam jong ka